และกำอิสเนก็ยังจงอุเลนัลเมซีบัดอุเนมาร์จาร์เชกรีเวเนซุลายิบเดียงสิงบาบัดไอคูเบลย์พีsuggestion shikane ku video ka jingkerpat ya ki paralok ki bampat da ban subscribe singa baha banyon yu tu subscribe button ya phi ki bedang wan thamai hakane ka channel dan bon ki baong ba ulenal masi wala ulong urang yelakai ubakan sai ubatbet bat ubakraw nam tam haka prathai hanrai judonet lane yarap shaki bedan kam ya ka jing yarap hanrai hakane ki video nyin ya tho ya phi ba ulenal masi uji yarap ba nakapor shikapor ya ki brew ki badan kam ya ka jingaram hanrai ka ne ka jingaram changu kam sham lapau haki social media dan haki kubor baper tikumta hakane ki video pin yo i bat pin satip ya ka ai ka ba ulenal masi ulale ne ka banta kari Venezuela kat ba ka jingela kai world cup kadang ya shaprang menta ka lapoi shakarau ka balai puar bat don ka to ka netali ki jingela kai kiladap ban yela kai hakane karau ka balai puar hanrei ka jingjia ka basingosi ya kari Venezuela kalajia hakaba ujumai ba ubakrau ulawan bandan shop ya kane kari hakaba katkum ki khubor lai tho bat laong baka jingklan bor jong une ujumai kalapoi shedoka nyo poin ar lani hadu nyo poin san makni tiu ka jingklan bor jong une ujumai kat hadu ba undala ban penpralut ya ki yeng kisam ya ki surok bat ya kiwe ki badan hakane kari bat ka jingjia ka basngosi hakane ka jinghi jong une ujumai hakane kari Venezuela laong ba palat san spa ngot kibriu kiladu ai yala ka jong ka jingem bat kum joro palat ar hajar tam lane duna lai hajar ki bangat haka jing mansau nakadaw ka jinghi jong une ujumai ubajor bat ba khlain bor hadu kata bat ka ai ka ba ngin yakran hangne ka long ngin pe shapang jong ka yang kasam ulenal masi kum joro shapang jong une marja ar ka ai ka ba kilale nekabanta kane ka jingjia ka basngosi ka ba une ujumai ba bakara ula punjulor lot yakari Venezuela katkum ki khubor lai tho ba une marja ar ulale yaki kam isnai daka ba uyarap lani donet daka pisa ka ba he shakane kari nekabanta kane ka jingjia ka ba une ujumai bakara ula panjot bat kham tam lai ula shim ya bonmut ki mansen brew bat kum joro ki badang don hapdeng ka jing mansau nangta hadin une marja ar ulenal masi bat kalok chung ka Antonella rekat bat ka yeng kasam chung uhi paro kawai makiro kilale yika kam isan ai daka baki yarap lane donet daka pisa ka bahe ba ka balapoi shedu ka san point saw million hakaba kilayarap nakabenta kane kari Venezuela ka balamat yakane ka jingjia ka basngosi ka ba uni ujumai ba ubakrau ubala panjot bat wanlan shop yakane kari la apat ban klet ya kiwe pat de kirak nya lakai ki balerap na kabanta kane kari ki don shibon ki longkum ukilian Mbappe bat kiwe de ki badon ya ka mansen yarap na kabanta kane kari Venezuela kuble shibon ni pe ki basngam bat pe ya kane ki video ngin saya kendo bat ya shampat bat phi hakawai pat ka update kuble shibon